Ubah Sanbor Sulai MLA ke BJP Nasional Saubat Menteri Hak Sorkar Meghalaya Democratic Alliance MDA uloong ba unsekran markmat bat umentrang ba kajala Konrad ke sangma bat kumju ulampang ke ying dor bar thawan ba med ba lingdo Marsan wan na Kolkata bat unpan map lada ke balaja hak jelang ha Orchid Lake Resort umyam men hakan drip naitung kapen sngsi yano Hakarwa Chimpensai na utayo mali ubala syakan thajur na ka jingkini iktin hakapor ba med ba lingdo kumu presiden ke UDP udang kren halo kamat jingsak nyat ben ki kristan hak lengkari India hak jelang mat ka kertong presiden kari India kadra upadi marmu uba sanbor uloong ba ki jingja ki long klemut kenang pat kadei ke bala penhe lengba ki la pathai kubor da ka ba kentho yo ba elhek MLA ke BJP na penthorong pra ka kerwo kalaong ba kalong ka kendit yo ba sanbor ba uba hek upersang banle yonong sain parthai na kani ka jingja ula pensai ru ka jingja ka ja padeng ki sau konro henry kal sap yang pai ba ulong ba ka jingsngo simet jongu kalong ba ka kertong presiden kawan ban pan jingkersan bat ka jingwan ra da ki wei pat ki benta ban yekran kam ya hap satya bat ka bomdon kam ha ka tei ka kenta ha ka wei pat kaliang ula pen pau ka jingpen rem yo ba hek bat dawa ba ka BJP Meghalaya unit kadai ban penstam yu na mar ki tien ki bolong persya ya ka BJP ula bu jingkeli bala dau ba hek usungoi ha ba ka BJP kadai ka bolong persya niam kristan ti balai pat upanyaso bat ka parti da ka bapen pau jing pan map halo ka tei ka jingja bat yang scam halor ka nong rim ba ka jingkren jong u ba ka BJP kadai na ka benta baro ki chai niam uloong ba ka parti kampen slur ye ki kam ki bolong persya ya ka jingit niam la ka long ki kristan ni ki wei pat